I am from Northeast India and I am from Meghalaya. The people who you call Chingchong China or Shengshong or what? Paralo, kane ka Samla ka de na Meghalaya. To Sngap pe hadu ka bakut jong kane ka video kanang ba Phin tip ke ka balajia yaka. Ke ka balajia yaka ke ka ba ka laong ngani thu ha kane ka video da ka ba pankala sha ka tin Khasi. Komta what skip kane ka video pe hadu ka bakut. Ka Samla kante ka ba phiyo I ha kane ka video ka de na Meghalaya. Kane ka Samla ka sa shabar jilla bat phide ban pe ya kane ka video hadu ka bakut ban tip ke ka balajia yaka. Kane ka Samla ka dang yai hasurok bat don ki briu ki bale bakla yaka ki bakren kurmar yaka. Haba ki yo I ya kane ka Samla kante ki lasdang ban kren jiklia par kilaya rakhi ben yaka. Bat kane ka Samla kante kalayai Sngap char shala ka kamera klip da kren AA. Kane ka Samla kante kadang ong ba ki perkhat bangade ka nong China. Bat ki lasdang ban kren yenga kum kaktin China chingchong ping pong kumta AA. Kane ka jingchia kam shimla jia tang ya kane ka Samla kante hanre kala jia ru ya ki babun ki Samla kante jong ka North East jongi ru kumju. Lada ki briu na bar jala ki yo I ya ki briu na ki jala North East jongi ki khod ya ki kinong China namar kane ki Samla jong ka Thai North East jongi ki ba lek Pule ne lek shabar jala ki akandu shibun ki jinge.